iro try gi para banget bagi sunran kani ka jing hikai mta ngan ai ngan bu kertang kumni kidak ba phila sha hikai bakala bat kumno penlat naki lani ki sap ha kini gidai kidak check kani kadan kam ha namar ki jing hikai bakala kilong ke ba mensau hadu kata bat kiban kata ya ka jing dai jong piu blai kin kata wat ya ka jing penem ka ba filamat ru tikini gidak kilong kiba lesi pinda check ba pila ha ki jing hikai ka ba bakala ki jing hikai bakala kilong kum gitu ki junk food ha hakatin parang ki ong ki junk food ne ki jing bam kutia mutia ki bam tei kamat ki jing bam kutia mutia ki bang ha ngan ai nu kusa kum yo khulung uba yo rangba na yo khulung yo nu yunur mo lada lapsa sipsa u daka ki jing bam kutia mutia u bang met ban bam ki jing bam kutia mutia wat ki bala heru ki jing bam junk food ki bang tei kamat bon sin kini ki bam tei kamat ki bang ba ki itanat ban bam ka jing itanat jong kiru ka ibang ban bam bat nda bam ru bang bha ka baning kong bang bha hari kumnu ndau khulung ula bam la ni khna ula bam ne ki balarang ba ru ki bam itu ki jing bam kutia mutia pinlap ba hadin habut kan satrai ya kamat kan sadan ka jingpang ha kamat kan sadan kan satau jingpang bat ka bat ru kamdan kata ka immune system ban resist pi ndalawan ki infection ki ru ka to kamat kamla shu ban resist namar blai kamdan ya kata ka jingbam ka badai namar lapsa da ka junk food ka bam tei ya kamat tina kata ka daw bat andala yau khna na yanu inu ki blaheru lada sabat iki da ka junk food hadien dalam lien pat ban bam tu junk food pinda ai ya ka tu ka jingbam ka batai ka jingbam ka bana yeng ka bashat no blashat bha ka badan ki proteins ki minerals ki vitamins semua ki badan baaro ki jat jingbam ka batai mat kinum tere shu ban bam pat se i khulung khna lani ki khna ki ba lien ba ki pa ki pen lien ban bam junk food pinda ai ki de ka jingbam ka badai ki thnum ki thalia kim kwa shu ki isi penban yang tu ka jingbam ki bitar tentang pinda ongru ki demand bat ki kwa bat tangi tu ki jingbam kutia mutia bat ka ba ba ban pen tu nomor balai 8 million ki ban penbam dak tu ka jingbam ka ba shubang dari ka bam tai kata ka dai ka bangi i na ka perthai kum juru bat haba ka im bat u adam ki ngat ha jing hikai bakala haba usutan wan shim hina ka ketin jong blai hi ban pen kelumar lengba ka tu ka jing hikai bakala ule mno ka imat bang ya ka em ko ka ong mno ka i eu tau so wo i bang man bam pi ka i bang man bam hanre indala bam jaiu indala bam kawan ra ya ka jing le ran pi kawan ra indala bam itu da lakongu usutan bolo pensyai ya ka em kumno ka kawan ra ka jing le ran dai tang ba kawan ra jing le ran mai kawan ra ya ka pop hi kawan ra ya ka pop ka pen khar ya ka pop ka tu ka jing bam ko ngu ka jing syai kai bakla bat kom ju ru ka effect lang ni ki wei ru u adam ru namar ka im ka ko ngu yo setan ka sya pen syai tu ki jing kai bakla nak ka tinu blai hu syam setan kala effect lang ya u adam ru mdai tang adam ka effect iki wei ki bahiar patang na kiru kawan ra ya ka jing le ran ya ka jing ngau leng khot bat kawai sngap bai kani kata kadak kadai kawan ra ya ka separation na ublai kawan ra no kata ka jing penya khlat ha ka jing ya dai bat ublai sngap bai kani ka jing hikai ngan pen syaifi delada pilangat aga jing sya hikai ka babakla ngong ka jing hikai ka babakla ka imat bang bat si ka truth ka jing sisa dai ka jing sisa ong tentang ki ong truth hurts namar blai kawan ra ka jing sisa ka separate na ka jing bam hok ya khulung ru lada pi shim jubore ka to ka jingbam ka bakhutia mutia philap sa ba ek ti jingbam udam tentang
kapan mong ni kwa pet se da wat bam gitu bam tai ru kwa bitar na lam lien 8 million pi te kum juru anda pilangat haga jing hikai bakla kawan ra shwai pi check bhai kani ka penduk no ipi ya ka jingya dai bu blai let's see iba pet ya kani ka video pidai ibala yok mat teng shwa ya ka jing hikai ka bashisha pila yok mat ya kata ka jing pelat na blai pila yok mat ya kata ka jing kala ka bamut ka bashisha leng ba ki syakri ki jong blai ki bela penslek do mensim bakut let's see pi menshwa pidan hakitu ki pop aurea ki pop jingmlian man pet ki film jaklia ki negative thoughts pi bun ke jingpang kalau dan ha mat jong pi but pila bun bagi ai ba pi syak tek syak khom re ba pi osngau ya ka jing shisha ka kale mno ka pelat lut ya fi pi osngau ya ka jing shisha lang bagi syakri jong blai bla penslek da men sim bagi bayat ya ka jing shisha ki bayat ya ka hak ki ba it you try ki ba kir kila yok mat yang ni ka jing pelat ha ka sin ka baning kong oh pila yok lat shisha pila yok mat am tang kata pila yo mat ya kata ka jingkala ka bamut ba shisha pila yo mat ru ya kata ka jingpen baptis ka ba shisha kat kumna ka ketien jong blai kat kumna shiti sigi hebru kal nang ka bandriu pila yo mat bat pila da pen ko ngu ru ya kata ka ketien jong ka jing shisha bat haba ka pila pen ko ngu pila mat shisha kata ka jinglat lut pila mat ya kata ka jingpen khia aka map bat aka mensim ru hanrei ngan ong bat ya ni ka jing shisha ba kamdan ka jing kenduk lang jong pi usut tan ule mno kamdan ka jing kenduk lang jong pi bat ki para senran ki para banget ki ba syakri ya ka jing shisha namar ka shiti shi hebru kal nang ba shipaut khat ba arpusan ka ong tu wat i no na kata ka jing ya sang lang ki rukut kumbale ki wai pi namar kita ki sngi ki balhajan usut tan ule mno u isolate pi ya ka imru u isolate marwai unsa syukur ya ka kabaning kong usutan u isolate ya fi u isolate na kata ka jing syakri ka ba shisha open pep ya fi ni jing sang ka ba dai kat kum ka tin jong blai ka bala penslek do men sim khut bat dang ta u le kum no unda la isolate long kum ku tu sing u le no u sing u isolate chwa ya ki ya nu pindapat ngasit pet bai gini ki National Geographic mensyamo mentangam dan porsyu ngasit pet msyang akan mau bahaba using ukwa ban separate ino ukwa ban bam ino yau tu buffalo ne yau nu zebra ule mno separate yaki na katu ka flock open kan riak sya marwai ndaladan marwai on saya lam syaka jaka ka babiang on saya kerwit lang bat kitiki pack of lions kitiki kitiki kenhun jeng kising nak tak kisayok ban bam kata ule ba pet bala da pidan marwai pimjuan segai jing syakri pimdan ka jing jan kata ka dan ka jingma namar ka ketin jong blai ka ong sultan ru uslong kum using ubakurhu ubayat keleng saudang kum nu banyuk ngut teli dan dale mtau wanra ia ka jing hikai bakla ka jing hikai bakla ke dak ka pilangat ke jing kai bakla kalong ba pidu no kata ka relationship bau blai ningkong ka bang ba ka jing hikai bakla kawani na ka ketin jong blai ngalai i namar ngang la dap isyat menswa ya kini ki jing hikai bakla ya kitu ki mo ala ada menswa ala ada puli ka theology ada ngam gitu ki theology ma di kadan kawai na ki jing hikai bakla ka dai ka ba dikhat kenika Calvinism mo ala long unong hikai ru ang to si post nam ngala dan ha Calvinism by faith alone by grace alone os ngodai ba ma gitu bah sola fide sola gracia ngi so dei bai gitu baro namar ngalangam ngala hikai bakala ki bai swa bang naman siya jingkala ka bumot ngala hikai bakala ki bai ru ndrei aingu yu tribe weng no namar balai hakapor bangadang hikai bakla itu ngamdan ka jinglat lut nakapop ngamdan kata ka personal relationship boblay ngasdang ban question yel ding ong ladang la hikai kini ki baro mo gitu lep total depravity unconditional election limited atonement mo naktada ka irresistible grace mo perseverance of the saints la puli lut gitu ki kat eu ngalangam ba no itu ipi de ya ki kat rei ngalalet ngalalong la hikai ru dan ru ndrei ka ka ba ngasutu namar bakam dai ka jing shisha ngamlat lut ni ki pop ngamlat lut nakalas
ngam lat lut na ka pornografi ngam lat lut na jing bisni brio kamdan ka jing em ka jing duai mdan ki ai kita ki balong kenjam sim rengala fit ngau dei ba so bak man kong asyui tu ipi ka ai ka background ka bangawan dia bat kawai ka ar mdei tang kitu kadan ka jing hikai ka ba imat dei ka jing sisan reki wanra da ka hukum ngala dan ha ka jing hikai ka ba imat dei reki ya da ka hukum om da ka gris ngam sim la lut na ka pop tang ai ngu yu try bang hab ban go through e kitu ki jing sha hikai bakala ngasong so tu mentai ki brio ki ba sha hikai bakala ru ha katu ka predestination ki ai tengam ong ki bun ki jing hikai bakala kidan ki baki khat ki oneness Pentecostalism ru ki ba ong o jisuru de kupa o mensim bakut ru de de jisu nak ta o kupa ru de jisuru de kupa ma kim nget ha ba kupa de ukun de kupa mensim bakut kini gidan lai hawai ngi mani mo yo kupa ukun mensim to anum ya ayu he kita rai kila ban long kinu ki jing hikai ki ba bakla ki ba bu na kini ki sngi ki ba wan chem hina ktin jong blai pi ngau dai rai chat ba ni ki jing hikai bakla bun sin ken wan ra ipikin separate ipi na kata ka jing ya dai bat ublai pi kaya per ha ba pio ya ka jing sisa ka wan ra ipi ba pindan ka jing ya dai ublai ka jing ya dai ju ublai ha ka jing duai cek bala da kata ka jing hikai kawan ra nem ya kata ka jing ya dai ba pi ublai ne kawan ra ipi ba pin long argumentative ba pin ya debate kawan ra ya debate pi bun kam ban puli ka bible ban ya debate beriu rem dan por pat ban duai kam pimla hiru ban duai pilas dang ban telat cek baik ini ka ar kalong ba haba pilapsa de kini gi junk food ka immune system jong fi haba kenjam sim ka du no ka immune system mot ban ya fight ya ka pop pim juha ka pop kum tu pio sha de ki jing kai bat ngalalap kum syakri jong blai bangala syakri ni ki bun ki bangala ada ka jing ai jong blai ngai rap ki ban deliverance ngai lap ki ban pen baptis ban hikai ki menta ki labun ki balangap sha jing hikai bakala kala e ban wan pai pat ki ka jing hikai bakala para ngai ka dai ka ba e tam ba pin wan pai pat sen ba pilangat ka ni ba ban wengi ki beri ki belangat ka jing kai bakala utu uba ladap kala ka bemot lada uur kumu kulung ha ka pop yai upan paipat ka suk ba ban ya duai biang ba wan paipat sa ka jing sha hare yakini ki belangat ka jing kai bakala ngai tu ka pihak husiar ba takada pihak god ketin jong blai ka on god your heart with all diligence for out of it is the issue of life check ba ginong hikai ki 1m na ka ketin jong blai you honest gos ka shiti you honest ong tu datan ju ikimen sim wat nget baro ikinong itu lambar kilalat kinong itu lupa on nak isok jong ki pinlap pina kisok wat cukaman bagi tiang ka sentor rei cek isok ki dan em ka jing em ka bakut ka jing em jong jing duai ki beri ki bahikai ya ka jing sisa ki dan ya kata ka jing em jong jing duai ka baki dan ya ka bor jong men sim bakut pisau tu inda ya keren Harai ki bawan kum ki suri kop sni lang berat ki tiang ki ketien kim dan ka jing em pendala cek bai ka jing em pendai yu kim dan ka jing em ngakran bat syah ni kim dan ka jing em ka bakut ya ka bari kim dan ka jing em jong ka jing duai te cek bala da pim dan syu ka jing em jong ka jing duai ka tu ka tikna ba ka tu ka jing sha hikai ka ba pi hikai ka la dai ka jing hikai ka ba bakla cek ba la da pi poi biang siki pop kalau man long ki pop ki berem ki pop jong ka jing kwak brai ki pop jong ka jing pet film cekria ki pop jong ka negative thoughts ki jing ki kita ki ai la da pilangat ka jing hikai bakla kita kin sawan biang ka jing em jong pinamar ka jing sisa kanum pen poi je pi sata ka kong you shall know the truth kawan nak no kawan nak jinasku kata ka jing tip ka ba piyo na mensim jong belai pi and the truth shall set you free kata ka jing sisa kan pelat lu you free and when the sun set you free you shall be free indeed ong man dau kun upelat lu ya pi penlat lu sya penlat lu ni ki pop penlak ban duai penlak ban syakri you belai kan dan ka jing shit ram ka jing song shit pi but ka baar ka jing hikai bakla kapan isi pat ya fi ka jing sisa lada pilangat hagi nong hikai bakla bad hagi jing hikai bakla kan penlong ya fi ban matla no ya ka tu ka jing sisa namar balai ka ketin jong blai ka ong bau sultan ula pen matla no ya kita ki jing mat jing perkat jong kita ki briu ba hadu ba kim la syu ban i ya ka jing sisa pi
Kabamut kumnu, kabamut pis dang no ban isi ya ka jing shisha pi dang ban it ya ka tu ka jing lam ler, bat ka penlong pi ban isi wat ya ka jing shisha ka ba pila yok mat, ka ba pila yok pediang, ka ba pila yok lait lut. Menta pila mat la no, pis dang ban isi no, wat iki tu ki briu jong ublai, ki ba sisin, ki la dan ka jing ya dai bat pi, ki bala pila yok ban lait lut na pedang juki, bat ha ba pingop iki ni ki jing hikai bakla, pi no iki kum kinong hikai bakla, bat pi pediang no iki tanginong hikai bakla, kum okay, kum ke jing shisha. Upol uang yang kata, uang menengkong habang awan ya pila yang akum angel, namar balai ulahi pelat lu iki dah kaya jing hikai ke shisha keran iki tin jali je keladan ka deliverance nak men simbaman namar upol tang bau dua iki rumal ru kidan ke jing lat lu iki men simbaman tu loyalap iki niki banget bakila lat lu niki pop kila lat lu niki tagi men simbaman kila iet je hadu kata Henry hadian 40 orang kila long penban kinong syun kila isi penban namar balai kila syak yalam bakalano kaktian jong ublai ka maham ru nak siti shi hebru gal nang ban riu ko bang sisien pila yang mat iki tagi bor jong ublai pila yang mat iki tagi jingker ku jong ublai Henry haba pi biak pong rai pat ya ka snam jong Jesus Christ kalau long ka ba ban pan pai pat iki syaka jingkela ka bamot ki bala yo mat ya tau slap ka khandau ka bala yo mat yo slap ana cek para banget cek bahasan ran ya ka jinghikai ka babakala ka ban ngala syakri ni ngala disciple iki briu wat kawai ka bangalap ka mensab ha balad ha pakai jinghikai bakala ban wan pai pat ru la dala dakani ka kata fi sebiak anong pi kadang biang kapor bapin kala ka bamut no pai no wan pai pat wan biang siki briu ki jong blai ki badap no mensim wan biang kin penduai biang fi kin le reverence fi pindan ka jing lat lut mereka jing mark up yapi nama dia ka salvation ka bau bleu la ai ngim dai ban kan sting ngim dai ban ele kun jakai ban ka salvation namar ba apabila tip ya ka jing shisha pilet pai pat ka bam dai ka bam mensau ka jing hikai ka bakala kawan ra fi ban compromise kawai ka dak ka jing hikai bakala kawan ra fi ban compromise bat ka bam shisha pisdang ban le kumno pisdang ban le rano ya ka ba pila yo ru pila sang ban le rano ba pila dap ban kala ka momot pila baka jingpen baptis kadai ka ba shisha kum ka ketin jong belai kadai ka hukum jong Jesus Christ pisdang ban kelumare ka taru namar belai Jesus Christ uang haga gospel jong gospel Markus ka kerancai simple ka ong ni ka ong toilet yalap ya ka gospel utau banget kawan syaka jingat mdai faith alone. Faith without works is dead. Ka jingat kelam ka jingle kalau ka bayap. Jacob uang ya kata. Ka jingle jangi kam penem yangi henry ka jingem ka penem yangi. Badhala penem yangi da ka jingat. Kam jusa tang faith alone. Kawan ra ya kata ka jingat ka bapen ko ngu. Ka jingat kawan ra ya ka jingpen ko ngu. Abraham haba ungat ya blai. Ba ya ka ketien jong blai ba un mi no pa wat ki kam udah mi no sha habu uang ya habu blai uang sacrifice ya Isaac oleh no Abraham dei tang bau sungat karena ulapen ko ngu ru ban sacrifice kom ju ru ka jingat ka basisha kan yalap ya fi ban pen ko ngu ka jing pen baptis namar ka dai ka hukum hi jong blai uang kilat yalap ya ka gospel utau banget bat pen baptis pen im Petrus ru kan chai uang tu kelak tu fin kelak ka bamut kam ki pastor ar lai prato fin kala ka bamut bat an pen baptis pi wei ha ka kerteng jau Jesus Christ ban yo ma igi pop bat pin yo diang e ka jing ai men sim sibun bagi hikai menta faith alone hana ladam pen baptis ru biang bat kakadan si kata ka Bible pen isi na ka ketin jong ulai Jesus Christ kuran ru na ka gospel arpu pra kat wakar pra wang tu let yalap yaga gospel sigi ben riu baro dapen baptis siki sapa dapen baptis siki kadika hukum dapen baptis siki haga kerteng pa kun ba mensim ku da sikai yakini ki senran ban sumar yaki hukum jonga mende yaki hukum Moses yaki hukum jong Jesus Christ kidan ki hukum jong Jesus Christ haga jutang ka batmai bingi ban le kum ka jingbam jing khawai utrai kadika institute kadika hukum jong Jesus Christ bingi ban le namar uang balai bak kita ki bayo bam ya ka bayo di ka snam ki bam kidan ka jing imala dehi bat ngan sa pen mi pat ki singi haga singi ka bakat du kam dei tang ka jing pen baptis ka jing duai kadika hukum jong Jesus Christ ban iet yo nong shun kadika hukum jong Jesus Christ ban
iet ban puli ka ketien jong Jesus Christ ban iet yo blai na duk ka dot kita gi hukum jong Jesus Christ ha ka jutang ka batamai wat ong tang faith alone bakala ban pelat fi ngala dap dan ha ka tukar reform theology ngala long unang hikai ru lah hikai ki wairu lapan kulumar ya ki babun mensyua anda ngala lat lut na pop na lat lut ngai ilot ki ai baro bat ngala sedang sung tu blai ngam tip baloi blai usyak ban yalam gitu gi jing hikai gi bamdai ban dang ngala lat ana mar mensyua nga twist ya ketin jong blai ha hanai oblai unda pelat lut ngai ngu yu trai bang ayo shisha ya ka ketin jong blai ka long simple ka ketin jong blai kam jupen kapen ka ketin ka ba shisha jong blai ka long simple ba fin puli kalong ka simplify ba wat ki ba bam nang bam start ru ki kim dadan kami kita ki kerdan degree ban tip biar ka Greek ngam ong bang bam dei ban puli Greek ndrei kam dadan kam ya bam nang bam start ngala disciple ni buat bam nang tang ban puli ka Bible man taw la long nong yalap klam da yalap ya ka Greek kam da hikai ki kita ki Greek ki ngam ong bam dan kam ya ka Greek la da pikai penut por hoi ndrei kamot bangin mlak ban yo jing penem la dangim tip fi kalong ka bam man saw gini ki jing hikai ki babakla one paipat kat badang biang kapor nah keren ni dah ka jing iet badak ka jing scam one paipat la da filak syai kai bakla mau fi compromise ka jing kai bakla kapen compromise no ingi bat ka truth bat kata ka jing shisha kapen compromise namar beleng ngilek rano ya kai ka bangila dap ru ni sedang ban lek ran ban associate ru bat kibriu ki jong ublai ba sisin ngila sngau baki ngilai yayat lang ngilai duai lang nilai yalap lang leni ki ai ni sngau le ranyo ban associate baki namar belai kala rung gani ka jingbam shisha ni sedang ban iet ya ki kerdan pistang ban sya offer da ki kerdan bat haba pila rung pila yo ya ka kerdan pila rung pila ngat pila le ranyo ya ka jing shisha pimnut ban yang badai hangta kan setelat pi sahab yang syakapop bisa syukri arsap haba ka jing shiki hikai ka basniu bisa syukri arsap kamdan ka jing kut ka bari cek ba ki jing mot jing perkat ki wan ki jing kwa brai ki wan ki jing pihon ki jing bisni ki wan ka jing le arsap ngong fi bat pim dan syu ya ka bor jong blai ka wei ka ba ka jing kai bakla ka du no pat ka ketin jong blai ko ong kidan ya ka dor jong ka jing du blai henlai ki len no ya ka bor fi ka len no ya ka bor ubriu badan ya ka jing shisha oh briu bayalap ka jing syau dan ka ikhtiar ka bor ban duai gi briu ka bor ban pen kia iba pang bor ban beksut hot ka ketin jong blai ru ka keren ba ong ba badan ki ba beksut kidan ki ba yalap ya kertan jong blai ru ndrei wangan ngan am itu efi kani ka daw kalong kidan hot ki ba bla beksut ru ndrei kimdan ka jing yadai bu blai kimdan ka jing em ka bakut ya ka bari ha bakut kidan ka jing em aurea ka bari ha ka kidan ki jing jaklia ka jing em kemudian yu sok jong mensim kemudian ka jing jamnut ka jing Aisyah Salam ka jing iet fi ka jing iet ka de gawai usok jong mensim kemudian yu sok jong mensim hap cek gini ai baro ndrei wat ong ba kabor pat kamdan traji suwang pinyo diang ka bon dalawan mensim bakut pinyo diang ka bor bat iki sok jong mensim ru nak kat kum nak city Galatia kalau nang ka basan kat khat ba arpau ka jing iet ka jing jamnut ka jing sebun kajing yai ne kajing yai Islam ka bor halor ladi cek bai kini ke para mengat lada filangat kajing bakala kini kide kidak dengan penjerong su ini ke video kidang bun ki ai nakam ta kaburam jong utrai yaro utrai